Ka Voice of the People's Party VPP haga kandai tari unai wing kala pensyai baka State Election Committee SEC kade ka bor bakat do kat kom gariti trekam ni Constitution jongka party banrai hakba de baka jing ai tiket jongka party nakabentak election MDC ka banwan syaka KHADC bat GHADC unong ai ktien ka VPP uba abat skem merbo ula ong bakino kinu gidekat jongka seng la kami lenti bakin long giba discipline bala kami lenti ba wei pa wei udekat un ko ngo e kira jong SEC hakba de ka jing ai tiket jong ka party uba merbo ulapan pa ya kania halor ka jing kerpat jong MLA ka party na not shlong uba Adelbert nongrum uba la ong ba de pun ko no e ka jing le shilyang hapo ka party hakba de ka jing ai tiket na kalyang uba Adelbert ulapan pa ka jingbam hun halor ka rajang ka party ban penyeng da uba strong pillar kharjana na po mau khar penthor umkra constituency utei unangelam ka VPP ula ong ru baka SEC kalashim ya karai hakaba ai ticket jong ka party da ka ba pensyong nong remi ki jing ai jingmon ki ba ka committee kalalum na ki pat ba Hai cái chân biết cái qua phần ai cái trình phần sai hai cái về đây bật cái tuổi trình phần bi khu bor hai cái electronic media bật cái print media cũng jo ya bala phần bi và cái state election committee trong cái voice of the people party kala leklet kala lelendet kala event ya way na ki MLA chungi tai long iba Adelbert Nongrum ubade u MLA naka Shillong North Shillong constituency hoi ang ini kwa ban ai cái trình phần sai abang ai cái trình phần sai kam đây bằng quả ban phần rem ne dan nhiều bên gì hiện đây nga lấy cái don ta ka nga burong i kumuwi buriu ba murid wei buriu bayale menjeng haki nongrim bejong i ngam dai persai Henry ya ka ke bede bede baka kam chong party ka ba ni hab ban penyaklat ka personal na professional ngam dan ban pensai ya ka ni harga sui Pi ka constitution kalong kum ka jingete kular haganu jong ki member na git khot jong no pasai but kani kalong kum juru ya kaseng BPP kaseng BPP amdei balashu penyat ya ka dak taka jing snow jong way ni shimet himre ni don la ka jong constitution ka ba ni la shim karai bidang ya ka haka first state convention jong party belong house nem acara way but yakni ka constitution la pediang ru daga election commission jong kari India but yakni but alor kani constitution la yo ru ban itu ya ka voice of people party kum ka registered political party but menta kum ka state party agni jala rizwi nga kwa ban ong hang ni bakitu baro ki ba la join ka party ki ba don meeting tu ban join ha ka party ki ba ko ala apply ticket ki ba yo ki ticket but itu ki ba tumu ban apply ki ticket ha ki snam ki ban wan la ka long election MLA MDC MP ru bakin sobha ban pule ya constitution jong ka party ni kya sobha ya kanu ke jingkin fo hapo ka party ada kedon ke jingai like na constitution but India le ka bala ini kalian juga party ban ya ke ka constitution habai barat Adelbert ki join se ka party shwa ki election araja pula ka nila don la ka constitution but ngathai I ba Adelbert nongrum rung ila pule ya constitution swaban rung syaka party hangni hapani pet ya constitution ke jongi ni kwa ban ngakwa ban yathu ipi bahaka article ka basan ka clause ka balan ka kren chapan ka election committee
Kadon arti election committee kata kadai ka state election committee ya ka ba ka state executive committee kadon ka board ban thung ya ka pat aga district level pada kadon ka district executive committee ka ban thung ya ka district election committee hapo jo ka district di don ka circle tambah ka circle di don da ka election committee di bo beta ka circle executive pat kene ka circle executive kan su forward dan kan su pa ye kerteng baru chung kitu ba apply ticket siya district election committee but the district election committee hadin ba kayo nak circle kan la ban pa biang pada itu ki kerteng siya state executive committee ringkat ba ki jing tho ki chongka henry ye ka ban rai ye ka ticket ka syong ba ka state executive committee apa pipet hang ini kamdon ka kerteng ba ngenong ba yaki kerteng hap banyai ling ba UMLA ula ban long udai hinga tharai member ngampat hagen ke betang ngam krem 40 la udai ni member chung ka circle but most probably udai the henry haga district election committee ka syong haga district executive committee ke start ki yanu bantu but hangni tilap ba haga district but haga state election committee kamut kala bandon KMLA kala bandon don KMLA kini ki committee kesyong ka start ni committee bantung ki but hang ni constitution ka kem ong ko mga ong bane ba ya ki candidate ki ha ban recommend la ne ba ki ha ya ling ba na UMLA na UMBC la ne UMP te hang ni pin pe chin diat kani ga kom jit jongi ki candidate minta kenti ka compare namar balai ba ngimpat don ya ka district election committee namar balai ngimpat don ki circle namar nang yebun kam ngimpala awan organize ka party te ki circle ki bun ki circle ki ngimpat form batna ki district election executive ngimpat na sekada ki district election committee ngimpala na te ke simbe hador kara jo state executive committee ban le ya ke kam ban jit ya ki kertong ke kam jo state executive committee te ngila ne ya kata te hakan ya kenti jo MDC election ngila ai la lu kat ki ba pha e application jo ki ban submit ka state executive committee pak state election committee pak state election committee bele kan sapani ki feedback but manu pada kila pan ai ki feedback ki jongki shakas state election committee kala dep kre but la mut ban wanra no kini kerteng haka meeting jong state executive committee ka aku kre ban Oktober ara ja sa Henry namar ba I baret Edelbert nongrum I lakar pat ini ban minam pat yakren yakini ki atli seat nama ba im dan sani in nom la ban attend meeting tingam tangi ru la postpone but yakani atli constituency ni la rapat sya ka we per state executive committee ka balong ha ka praterik benai November araja arusan rengkat bat itu ki we pat ki kerteng ki bami ha ka second list ile kuno te hani iba Edelbert iladon nilai keren ya kita kerteng ila pun snow ya kata barong ba habiat ling ba I MLA ba kumru ki kerteng di bang claim recommend kimi ki kerteng di bang recommend na kawi constituency kimi cha kawi constituency kawi kalong ba hangni aku apa nong ba nilai keren ka meeting ba ngilong ba haka constitution pa kamlon kumata banhab ya lingba balada ni ong ba haka namang ila free constitution tagadur ba lada ni haban punya lingba lagi MLA yaki applications ban recommend ki MLA la shada yale MLA manu ban recommend ya kerteng juga applicants but ladangi island iki MLA bakin le kum tala sa MDC ke ba siap ya lingba janga ti la ntangi don tang sawut la sa ngin bungut Tila dangi persyang melangi le pakla menta kabut la syai kan kul masuk
nado kong nado pangi frame constitution la frame kata tur bahkan light na kuhuri hura ban light na kajing kulmar bahkan ni aja but pe kunta ka state executive committee ka kempiang nila rai le ya ka kirteng barapha ka state election committee hoi hak meeting ila ong ba ngampiang ya kata kamele ni ila ong hi bagi table record hak proceeding ya kajing mempiang ujung ini tang ba hak nu kono kakenhu lada hippiang lana hippiang ya kara habala ra kajing isa karong binding but lada ki bri ki bade ki babat ya kanong rim jong kaseng kanu kono kaseng bala dai ki bri ki badon ka disiplin hak kajing long ujung ki om dai tang bakin pidiang ya katu habala ra but kidairu lada don bak question lada don bak lijing pili bakin ya dah ke sisa kata kade kanong rim chong kono kaken hon ndai kai basusi kelong ba haja ka ban long kom ta ke mi pen ban sia ki media ke bade kam jing kam sen ke mi pen ban si media ke no ba state executive committee ke guideline ke ngobeng te na kanyang jungi ngin ban dei kom kata ndai mi ya kum ka constitution Hoi habai kerana constitution ladap him ko ladap nganong ladap him suhun ya kita ka constitution ka palasina him su ya hap ya kita kikin don sa constitution ka don ka procedure pagkatak procedure kalong ba pinwan ra ya ka jing terwa ban pin kala ya constitution and even ka proposal for amendment to the constitution de kani proposal pilaban le bagin sarai kini state convention pada state convention kan sarai lakin pilihan ni kinom pilihan ya kata kajing terwa benten kala ya ka constitution ngam ong baka constitution kala long kabab tabiang baik sebab kebomdon jing bakla syo henry kat bang impat pen kala wala da don makna kajing duna ihap yai but ya kata kajing duna ka tat hadu paminda pen kala namar kini kam dei syu tang ka constitution kaba isu ya penterekam ke legal document kaba ta itu ya election commission jongka ri